da ka jing ang not ban lum ban lang bat kham tam ban pe yak e ka shon jong ki khon kha si khara ki basong basa hakar bi anglong asam ki pai kha si basong basa hakar bi anglong asam ki la thousand don da ko we ki kin hon ka belatip kum ka united kha si people organization ha ka jing lang ka belalong ha ka sngi sa jan ha umla per auditorium Hagate ke jinga lang lalum lang ru ya ke nong lam shnong bat ki pai ba ki basong basa hagate ke than ban pentikna ba ki pai khasi kimdei ban sha penthun bat ki dei ban shong ban sa hapadeng ka suk ka sain kum ba julong haki por ba manshwa ban pen im ya kiriti ki dustur balabo nadu umen barim nadu ka sha tanrai bat ki we Hakate ke jinga lang legit ru ya ki nong kit kam ba kan thup ya uba penshain lang ratane kum u president uba kulas kem kenriam kum u secretary rangkat bat arngut ki nong ai boy ba kan thup ya uba new well war ba piyushten kum ka ad hoc body Ningkong ngai khulei sngom bahaya baro ki parado ki parasnam ki ba page ya ke channel joka khubor na karbiang long ni ki khasi khara ki basong ki basa hapo jonga district karbiang long ni song isa haki jaka ki ba pher hapo jonga jala asam kumta katu kat ningut kiru perkhat jong ki parado ki bersnam ki bangi ya shong ya imlang ya bamlang ki perkhat kumno ban parya isakram ya ka kajat ka kanja ka jongi ki ba shong shane sakari te ni la perkhat sani bha ban seng ban kudup ya ki artali ki jai kita gelong ukrawang bat unnong tung ni seng ya ka seng united kharwang nongtung dorbar kamuto jong ka kalong ban penroy penyar ya ka shat ka kemen bat ya ka kunya ka kriam ka thos im ka tholeng do ka shat sukra ka kum kariti jong ka culture jong ki khun khasi khara te ni kum kidkhot jongka committee united kharwang nongtung dorbar ngila yale sitom ban penyai baik penyai renti ya ke salentem ban syakri ya upat jongi ibadon hangne te kumta kat kipor dang laik kasul suja baik kumto Nyemla bankot katkum kamoto lani kajingmang kajongi. Namar bangilong kibaduk kibakerdu kibomdon kibanang kibastat weyui sejengai. Ban penyai baik penyai rinti ya kakam jong kajait kakenja kajongi. Te hakasngi khatratri jong benajun. Ngila song perkhat kam ngila khot yaki katu kat ne kirang ba snong ai ngu yo blei bo blei udang eat yangi ikun khasi khara ban penim ya kajat ka kenja kumtang ngila kut jingmut ban seng da ka wei pat ka seng ka bathmai kata kalong ka united khasi people's organization kum ka ad hoc committee ngi seng ya ka bat ngi jit ya kinong kit kam ki balong kum ne harum kinong kit kam jong ka ad hoc body president ba pensungan lang ratane general secretary kular scam khanriam ki advisor kilong ba naval war ba Houston kamuto jong kane ka seng bansna kawai ka satri ka bahe ban kudup lang rakijat khasi kara ke basong basa hangni hakar bianglong te kumta dakaseng ngibu ke jingkerpat hakmat jong ka council bakin singobaha ban consider ban ai ya kawai ka
government nominee rengkat bat ka special package nabanta ban penroy penyar ya kaseng kadang kajongi kumti khasi khara kumta nga ai khubule ya kinong peit kinong snap ya kani ka khubor ban nga kerparu kum u advisor jong ka ad hoc body baki paradok ki parasnam bakin siong baha ban ai mensim ban ya pelum mensim kumno ban penjai baik penyerti ban penim ya kajai ke kerja Muslim Khasi People Organization Kublai Shibul